Panas keng, speed, per cepat bisa. Speed, ya, back, ya smart. Back biang, ya sprint, hak speed, susun back, ya, speed, ya no. Nhiều lần được nhiều là suar, ya speed, back, ta ơi, back, ta, back, ta, back. Ya, col. Come on. Ya, speed. 2, 3, 4, 5, 6, sprint. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chim. Ai. Debiang. Eyeball. Print now. Lawan. Next. Ball. Apa dulu cepoi lagi? Ai. Tok soy berpoi ai no. Ai. Sprint. Ball. Apa dulu berpoi? Ai lupa. Ai tok. Apa dulu cijang. Ai tok. Entah. Mentak step ngidon bat kine ki player ka jongi ki badang yalekai pertis sangne ngila poi sa bakut jong gane ka jing pertis ka jongi mentak si hangne ngadon gaya ka jing keli ban ai hapdeng jongki ya uno upliar uba ki sew tanat e na pleng jong kine kin sa batai sibit barangan ai iwei ya kane ka jing keli bat kin sa jibab ya uta u idol ka jongki te kumta ki perlok ki men ki para ya sya berngi haddu bekut jong kane ka video pinyu i bat kin pen itu ya la dia ya ka kerteng ke jongki bat ya ka jing setanat ke jongki bani le kai ha kano ka position Ini ki player ke jongi te mentang ai ke jingkeli uno player uba ki siap tenat
banjit na pleng jong gini ki player ki star player jong ka pertei te player ba phi sentonat Ronaldo ta phi Messi phi Ronaldo hey phi uno player ba phi sentonat kumu idol jong phi Ronaldo phi Ronaldo phi Ronaldo Puma. Puma Puma ta